Ladon ba ong ba nga pan ni ka tiket na ka BJP banganiang ya ka MP election nga sikwa ban pensyai kum ni ba kampat don AA kum kata kajing lik pan tiket na kaliang jonga ban yakun ya ka MP election na ka parti BJP but naladeru empat don kan ono karai ka bang ngasim ya mata banikun ka election MP kumbalong menta ngi don be ka parti BJP kumba ila ong i president ba mauri ong ba kidon sa arngut laingut kita kibalok aspirant kibakwa banikun ya ka MP election dia kata kasyong ha kajing start jo ka parti yano ka smode bakan ai ya ka tiket ndre nga squat man pensai tang kawai ba ngamde manlong ubrio ban late man pan ka tiket kade ka jing sngo jong ka party bat ka jing sngo jong upat ba lada day nam day yanga ba day ban ai ka tiket te ka shong ha ka party lada ka don ka jing turwa ban yakun lane ban simbata ha ka MP election na ngalong bakloy ban sim na marungi don kam ban sakri ya kari ka state jungi pai ka jai bru jungi namar ba ngi don kam bon ki kam development ki bang ngi don kam ban wanra sha ka jala jungi but let's say da ka ba don hadeli but da ka ba ra ya ka sur jong pai ba hadu hapo parliament nginget ba let's say ngin wanra kambon ka roy ka pare mata ka state bank ta ki nong song snong hapo ka ri khasi jantia jung pat don ni mentangi pat discuss hadu menta ya ka kam MP namar ka kam MP kadang cengai ngidang don bon ka for menta kadang de tang upnai mi tele se na do ki benai Julai ter ka don kan sadon ka jing pun kre te menta hadu menta mener empat don kan ono ka jingelang hapo ka party office ban penbet ya kata ka kam election MP